Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ban kentiu ya ke jengok kai pertai hatem ribhoi, bat ban ai ke jinyada ke kerpang ya ke mei mariang, ke seng ribhoi Tourism and Environmental Development Forum, kum kawai na kikin hon Tremon sengubha, kala rai ban perlong da ke program ke ba arsngi, ban ai jing pen sengu tu syaki pait ba, jongki prashnong ke tain lailat, halor ke jingdon kam ban yada ya ke wa omtro, baru ban yada kerpang ya ke mei mariang. Kania ke program kan long hasnong lailat, haga arpusan bat arpun riu tarik mentau risau arjar khat kendai. Haba kren bat kilat patai kubor haga press conference ke balalong hanong po, chairman ke Ribhoi Tourism Environmental Development Forum, ubak plelat teuso, ula ong baka forum kalarai ban perlong yakatei ke program kerpang, kadai ke jing ang not jong ke seng ban penpau pertai ya ke snong lailat, haribhoi, kum kawai na ke jaka jengok kai pertai ke badon kerhai ki jing ai ke mariang kum kawa omtro ke bala kring ki rawan na keleng ke ri khasi jaintia bat ke khlau hajan ke nongklem wildlife sanctuary ikwa ba nakaliang jongi ke forum ban kersiu thia ki pai ba ki badon chapto ke thai ba kin long ba aware ba kin sim ya ke responsible ya ke jingkit khle na ka banta banyada ya tu kawa khamtam namar kawa lailat kedai kawa ke ba latip lut ba kedai ke jaka ke ba setengah tam ba kinong kwai do kha na kaleng ke jela ki juan ban kwai do kha kedai kawa namar kata ni sim ya ka kabu na kaleng ka Ribhoi Tourism and Environmental Development Forum ban pelong ya ka awareness program ban khot ban ya were ki pai ba nong song snong ba ka jikmi lenti ke jongi ba kedai ka si ke ba pratali ki snong kinwan ba desim benta ingin yo kin persuthu nakaliang ki officer ba nakaliang ka jongiru hadu kanu ka jing koridor jo ka jing don jong tegawa ante magila don ka plan ka bajengai na ka banta ka tegawa nakaliang ka forum bangi kwa wan pelong ya ka kumkowi ni ki tourist spot hapo ka district ka jongi kata ka ka jing angnut ka jongi na ka banta ban pelong ya ka program pat ka baaru pelong ba ka arpun rup tarik jong next day ba kandon ka fishing competition ha ka tegawa kajing pelong ya kan ke fishing competition kelong ba pensutenat ban khot ya wer ki pai ba ki bai ban khwai do kha om dei tang hapo ko ndrei namar kawa kade ke ba kordor do kata kata kate kawa lailat ke ba kumbala banana kade ke ba bon ba ka do khang te but I men see ya kinong khwai khanang ba ngin pen i ya kajing yolong ya teli ha ka ba ita ki do ki ba ki pai ba ki ba kwa bande bisimon kinung nur syo bande bisimon yang kawa ni pelong ira fishing competition hante kalau kerja awareness kapangin la ban peni sibun kinongwan khwai ki banwan hakate gawa na ka benta ka jimentoy jo kinong sosno abawan kinong khwai na kiwi ki jaka na kiwi ki district hakate ga jaka kanong ka jimentoy kinong sosno kalong ka jimentoy kinong sosno ki badon hakate ga jaka hakapaki dukan ki karukom kamai ka ji jong ki rukin kham im kata kata jing kwa ka jing tingi ya khot ya wer ya bar khot ki pai ba nong song snong ki badon ha keleng jong ka diga jela ka jungi ki bajuan ban kwai ang tepo kawa umtro po laila sobawan ban pecngai lem jengi ha ka arpun rutri kandor ka rice ka bakerpang bangi labu sirumiang ka long sang spa tengka wan ban pensutenat ban penpu penpeng ya ka program ka jungi